Yaki shortcut sen pila banyo nadu kidor kibataddu. Hadu kidor kibaremdu. Pila ban syutit kutia tangdai jungbam. Tangdai sen ladadai liquid ne powder. Kini ki jajing pen ubi lani ki sen kwai doka. Kila isyaban penhun yo nong kwai ladadai. Unong kwai ubanang. Kini ki video ki bangi peni hang niru kamdei ka jingle thokle skor henry dei hi bakwai da ki shortcuts ngiden ki shortcuts ka super full set kare shiajar khandai spa san liya ka balatip kum ka number way lane shi number ngiden ru ka full set number r lane r number kata kadai ka premium full set shiajan riu spa nyupsan Mendalami isa kawipat ka full set ka bakam tat. Bat kalong ru ka basuk na baro ki set ban kle. Kadai kani ka set number line. Ka shortcuts black magic full set. Kador jong kani kadai tang syajar lai spa riu pusau tengah. Nang tang idan ru ki set. Ka super set kadai syajar lai spa prabau. Nginan ru ka premium set ka bakat way spa. Lada pimpat persang no mentang ngangit scam bapin seong ertat. Wow uler sisa. Lada pintiit yakini ki jing pen ubi bat ki jing bam do ka siu ka pisa da ka Google Pay. How ni number prapralai nyo arnriu lai kendai screenshot ya ka pemen jong pi. Pa chengi ka kerteng ka address sengkat ka screenshot. Hapo WhatsApp number jungi kendai not pra kendai pra praiwe sau ar pra badlara pin odam tagasngi ngin pen poi la shisngi bun baki beri kebesan ki video bat kidur baki yo doka da kabalik kwai da ki shortcut sen na kabentak itu ki bakwa wan tiet markti wan shamoyong kadan kas tok jungi da kaba pila ban yo hakaju kasngi badla da jia ba pim tip pim lablenti safuni next